Ka umphniang parachute ka long ka jingjop tang na ka daw ki khnai. Phim ngeit? Ale ngan batai ïa phi. Ha ki snem 1980, ïa ki umphniang coconut la ju die ha ki tadong tin. Hynrei ka jingeh kaba wan ha kane ka long ba kine ki tadong tin ki long kiba rem dor. Mo, iwei iwei ban thied iwei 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 tadong tin, te ka long kaba rem. Bad kumjuh ruh namar ka dei ka tin ka sarang noh kloi kloi. Te kumta u trai jong kane ka umphniang coconut mo, u Harsh Mariwala, u la pyrkhat ban die noh ïa ki umphniang coconut ha ki tadong plastik. Te kumta u la sdang ban leh research, market research mo. Ha ka por ba u leh market research, u la ïoh jingtip ba 10 snem mynshuwa u don uwei u competitor jong u uba try mo ban die umphniang ha ki tadong tin. Oh, sorry, ha ki tadong plastik. Hynrei namar kane ka tadong ka long kaba sawdong, te kumta ki khnai ki ju dait ïa kine ki plastik, ïa kine ki tadong plastik, bad baroh kato ka plastik, baroh kato ka umphniang ka leak noh. Bad ynda ka la dep leak, ki dukan ki ei la dep lut tang da ki umphniang suda. Te hangne keiñ ba u Harsh Mariwala u wanrah ïa ka idea ban shna ïa kine ki tadong plastik, hynrei ha ki shape jong ki cylinder. Phi la ju ïohi mo, ki don kumto ha ki shape jong ki cylinder. Kaba pynlong ïa u ban leh kumne ka dei namar ka shape jong cylinder ka long kaba eh mo ïa ki khnai ban grip ïa kito ki tadong. Bad kumta kane ka idea ka long ka jingjop. Hynrei kawei ka jingeh kaba wan hangne ka dei ba bun kine ki company rit mo, kine ki company rit, kine ki company competitor, ki la sdang ban pynbud ïa u, bad ki la sdang ban shna kumjuh, kum uta u klong cylinder, uta u tadong cylinder, bad ki la sdang ban die ki umphniang jong ki hi da kaba pynbud ïa une u coconut umphniang. U Harsh Mariwala u pyndonkam pat da kawei ka idea. Ryngkat bad ka jingïarap jong kawei ka foreign company, ha kine ki cylinder, ha kine ki klong cylinder mo, kine ki klong cylinder shape, u add ïa kawei ka design kaba long kum ka drop. Kane mo, phin ïohi hangne, kaba long kum ka drop. Bad ka dei kane ka idea kaba pynlong ïa u kaba pher na kiwei pat ki competitor. Te namar ban pynlong ïa une u design, ïa une u design drop ka long kaba rem. Kine kiwei kiwei ki company kiba rit kim lah shuh ban pynbud ïa u. Bad kane ka pynlong ïa ka Parachute oil ban long ka jingjop.